Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khasi Author Society Limba u General Secretary u Dr. R.P. Khalshiang kalapha da kashiti penchai patba bat penpau ka jing sngokya halor ka jing sha kan tho persha ya ka seng lani ya ki dekhot daki katu katni ki riushim kabu ban pen tho bria khlem nong rim bat kibam tepru ya karukom trekam ka seng ha ka bai dei bat kani ka seng kalaong baha kini kita yo baladep kaladon ka jingkeli na ki babun balang hak bai dei bat ka jingjiet jong u Dr. D.R.L.Nonglait ban yeng kum ukur tong jong ka NPP hak ni ka MP Ilekshon chiteng samoy hak ba kilami ru wat ka jingkan tho hakikot khubor bat social media persha ya ka KAS ka jingpenyaso u Dr. D.R.L.Nonglait Shaka Party NPP bat ka jingtmu banyakhun ya ka MP election chiteng samoy ka de karai Shimet ka jong u bat ka ne kamdon ka jingyasno AA bat ka seng namar kata ka jingjiet jong u Dr. D.R.L.Nonglait u President ka KAS ka de ka jingjiet ka Shimet ka jong u bat ha ka jingpenyat kam ka seng la ka do shai ba ha ka jing momdon u President u Vice President u hab ban penyat ya ki kam seng Shu la penshai bakane ka de ka seng ki nong tho kot khasi ki bakan thop ya ki dekhot ki bawan na ki jilli ba pher ki batrei na ka benta ban penroi ban penyar bat kentiu ya ka ktin ka culture bat ka lecturer khasi kumta ha po ka seng ki don ki dekhot ki badon ha ki seng san perthai ba pher ki nong yelam niam na ki kun hun niam ba pher ki nong san shar Hima ki nong yelam shnong bat ki nong trei kam sorkar nang ta ki don ru ki dekhot ki batrei ha ki kam ba pher kum ki doktor ki nong yasat an ki nong hikai school college university ki nong trei kam la jong bat ki wei